To kaba nyngkong eh ngi ai nguh ïa U Blei na ka bynta kane ka jingshakri bad ka jingmane jong ngi ïa U Blei lyngba kane ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Pohkseh. Sa shisien pat nga ai khublei ba nga pdiang sngewbha ïa phi baroh lang ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ïa phi ki paralok, ki para ba ïeit jong ka balang ka jong ngi bad na kiwei pat ki balang. To U Blei un kyrkhu, un ïalam ïa phi ha ka jingim ka jong phi kiba man ka sngi. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang, ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne pat ko Trai ba ïeit, ngi don kumne ha kane ka khyllipmat ba ngin shakri bad ngin mane ïa me ko Trai ba ïeit lyngba kane ka por hi. Bad kumne ha kaba sdang jong kine kiei kiei baroh, ngi shu ban aiti ïa kane ka por hi ha ka jingïalang ba stad ka jong me. Men da kyrkhu, men da pynkyntang ïa kane ka por bad men thaw thymmai ïa ngi lyngba kine ki bynta baroh ba ngin sa pyndep. To kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei namar ngi pan kyrteng ka jong u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. To ngin ïa bteng ka jingïarwai lang, ka jingrwai kaba 536. Bad nga sa kyrpad ïa iwei i khun samla ka balang ka jong ngi, i Mister Weibanjop Kharkongor, in sa ïalam pat ka jingpule sdang bad duwai. Don ka hima ba phyrnai ka ap ha lyndet jong ki lok, ki riewkhuid na kylleng sawdong ki ïalang. Bad ki sngi ki ïaid stet ther ther ban pynjan jingwan jong ka. Namar jingwan ka hima ka la nang jan. O ka jingwan ka hima ka la nang jan. O ka jingwan ka hima ka la nang jan. Mynsiem jong nga to pynkloi namar turoi kan sa riew ba u syiem ha ka burom un sa paw. Ka hima hangtei da ka burom ka la nang ïai pynkhreh. Ka kwah hir hir ba un wan u Nongpynim ban pyllait ïa ngi na jinglong mraw ba ngi la shah shitom. Namar jingwan ka hima ka la nang jan. O ka jingwan ka hima ka la nang jan. O ka jingwan ka hima ka la nang jan. Mynsiem jong nga to pynkloi namar turoi kan sa riew ba u syiem ha ka burom un sa paw. Ka jingwan kata ka hima ngin ïohi ïa la U Trai. Namar U Trai hima hi u dei ban paw. Jingsiewspah jong u da ka snam ngin ïaroh. Haleluia. O ka jingwan ka hima ka la nang jan. O ka jingwan ka hima ka la nang jan. O ka jingwan ka hima ka la nang jan. Mynsiem jong nga to pynkloi namar turoi kan sa riew. ha ka burom ngin sa pang. Ka pyrthei kan nang ring swai da kaba ap jingwan jong ka. Dohnud jong ki ki noh ïa da jingsheptieng. To ngin ïalap ïa ka hima, to ngin pyntngen da jingduwai. Ba ka jingwan ka hima ka la nang jan. O ka jingwan ka hima ka la nang jan. O ka jingwan ka hima ka la nang jan. Mynsiem jong nga to pynkloi, namar turoi kan sa ring ba u Syiem ha ka burom un sa pang. Shuwa ban leit lang ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai, ngan pule katto katne ki kyntien na ka ktien ka jong U, kaba ngi lah ban shem na ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 15 ter ter haduh 21. Lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Nga ruh ngan duwai ïa U Kpa, te un ai ha phi ïa uwei pat u Nongpyntngen, ba un ïai sah lem bad phi hala karta, ïa U Mynsiem ka jingshisha keiñ, ïa uba ka pyrthei kam lah ban pdiang, naba kam ïohi ïa u, lymne kam ithuh ïa u. Phi hynrei phi ithuh ïa u, namar u ïai sah bad phi, un long ruh ha phi. Ngam ïeh noh khunswet ïa phi, ngan wan pat ha phi, sa tang shibit arbit. Te kata ka pyrthei kan ym ïoh khmih ïa nga shuh, hynrei phi phin ïoh khmih ïa nga, namar ba nga im, phi ruh phin ïoh im. Ha kata ka sngi phi pyntip ba nga long ha uta U Kpa jong nga, bad ma phi ha nga, bad ma nga ha phi. Uta uba don ki hukum jong nga, bad uba sumar ïa ki, uta u long uba ïeit ïa nga. Uta uba ïeit te ïa nga, un ïeit ïa u da uta U Kpa jong nga. Nga ruh ngan ïeit ïa u, bad ngan pynpaw ïa lade ha u. To ngin leit lang ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. A U Blei ba Kpa ba don bor, shisien pat Trai wan ban dem sha la jait u bakhuid ba kyntang jong me A Trai, wan ban ainguh ïa me A Trai na bynta kane ka sngi A Trai kaba me la ai pat ïa ngi shisien A Trai ba ngin im A Trai. Ka long ka sngi kaba kyrpang A Trai, kaba ngi ïoh ban shakri ban mane A Trai ka kyrteng ka jong me A Trai. Ngim don da kumwei pat A Trai ban ong sa tang ban shu ong khublei shibun A Trai na bynta ka jingdon ryngkat ka jong me A Trai hapdeng ka pyrthei kaba eh kum kane A Trai. Ngi ainguh me A Trai na bynta kiei kiei baroh kiba me la pynlah ha ka jingim jong ngi A Trai. Bad ngi ainguh ruh ïa me A Trai ba me dang ailad ïa ngi A Trai ba ngin kiew sha ka ïing bakhuid ba kyntang jong me A Trai, ban ïoh ban pyndep ïa ki bynta A Trai, ban ïoh ban shakri ïa me A Trai, ban tei ka duwan ka jong me A Trai. Ngim lah khlem da kynmaw A Trai ïa ki jingeh baroh kiba ngi ïakynduh ha ka pyrthei kaba mynta A Trai, bad ka jingdon ryngkat ka jong me A Trai. Te ngi ainguh pat sha me A Trai namar ba ngim don da kumwei A Trai ban ong A Trai, sa tang ban shu ainguh A Trai na bynta ka jingpyndep ka jong me A Trai, ta ki kular kiba me la kular da ki hajar hajar snem mynshuwa A Trai. Te A Trai, kumba ngi long A Trai, me i A Trai ki jingtlot ki jong ngi A Trai, me i A Trai ki jingduna ki jong ngi A Trai, bad me tip A Trai ba ngim lah A Trai ban ïaleh da lade A Trai. Te A Trai ngi phai sha me A Trai ban pynkheiñ bor ma me ïa ngi A Trai, ban ai bor ma ngi A Trai ban ïaleh ha ka pyrthei kaba eh kum kane A Trai, ba ngin ïaleh A Trai kata ka jingeh baroh kaba wan A Trai lyngba jong kane ka jingpang A Trai, kaba wan lyngba jong kane ka jingïakhih ïakulmar A Trai. Ngim lah A Trai ban ïaleh da lade A Trai, te ai bor me ma me ïa ngi A Trai, bad haba kumne ka por A Trai nga wan ban duwai sha me A Trai ba men don ryngkat bad ngi A Trai ha kane ka jingshakri ka jong ngi A Trai, ha kane ka sngi A Trai. Ai ïarap ma ngi A Trai ba ngin pyndep ki bynta baroh A Trai katba kum ka mon ka jong me A Trai. Men don ryngkat ma me A Trai bad u nongkren A Trai uba dei ban sam ïa ka khubor ka jong me A Trai. La u long jngai na ngi A Trai, la u don sha kawei pat ka bynta jong ka ri A Trai, hynrei ka jingshakri ka jong u ïa me A Trai ka long kumjuh A Trai, ka jingrhem ka jong u ban shakri ïa me A Trai ka long kumjuh A Trai. Ai ïarap ma u A Trai ha ka bynta kaba u don A Trai. Ïarap ma u A Trai ba un pyndep ïa ki kamram ki jong u A Trai, ba un lah ban ïeng skhem A Trai, un lah ban ïaineh skhem A Trai, ba un long shakri uba kit ïa ka dur babha babriew ka jong me A Trai, ba kito ki briew baroh kiba sah ha sawdong sawkun jong u A Trai, ha katu ka jaka kaba u don A Trai, kin ïohi ïa ka dur babha briew ka jong me A Trai, bad kin pynphai A Trai ka lynti ka jong me A Trai, ba kin phai A Trai na kata ka jingngeit kaba rim ka jong ki A Trai, bad kin pdiang ïa me shisyndon A Trai. Ai shimti ma u A Trai ha ka jingtrei ka jong u A Trai, bad skhem ma u A Trai ba un ym kyllon noh A Trai, un ym tieng noh A Trai, un ym tud noh A Trai na kata ka jingshaniah ka jong u ha me A Trai. Ai shimti ma u kumba u long A Trai, shimti ma ka ïing ka sem ka jong u A Trai, bad khamtam A Trai shimti ma ka balang ka jong me ha kaba kumne ka por A Trai. Me i A Trai ïa ka balang ka jong me A Trai, me i A Trai ka jingeh jingïaleh baroh kaba ka kynduh A Trai, me i A Trai Ïa ka jingduna baroh, A Trai. Me ïa, A Trai, ka jingtlot jong ki nongkitkam, Trai. Me ïa, A Trai, ka jingtlot jong ngi iwei pa iwei, A Trai. Kyrshan ma ngi iwei pa iwei, Trai. Kyrshan ma ngi nongkitkam baroh, A Trai. Ai bor ma ki, A Trai. Pynthymmai bor ma ki, A Trai, ba kin lah ban nang ïa im, A Trai, ha kane ka pyrthei kaba eh, A Trai, ha ka pyrthei kaba kyllaiñ, A Trai. Ai bor ma ki kumno ba kin lah ban nang pyntlun, A Trai, ha ka kam ka jong me, A Trai. Ai bor ma ki, A Trai, ba kin nang pynsngewrit ïa lade, A Trai, ba kin nang lah ban pynjan shuh shuh, A Trai, ïa kine ki khun langbrot ki jong me, A Trai, sha ka jait ka diengphna ka jong me, A Trai. Ai shimti ma ki kumba ki long, A Trai. Teh song ma ngi ïa ngi kum ka balang, A Trai, da ka jingïeit Blei ka jong me, A Trai. Ai shimti ma ngi baroh, map ma ki pop la ryngkang jong ngi ruh baroh. Na u Jisu kyrpad baroh. Amen. To ha kane ka por ngin ïa shakri U Blei da ka jingai ka jong ngi sha ka kam ka jong u. Bad katba dang lum ki jingainguh, ngan kyrpad ïa i Miss Iwarika Dhar in sngewbha ban ai ïa ka jingrwai kaba kyrpang ka jong i. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I'm yours. I'm yours. Who am I that the eyes that see my sin will look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I'm yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. A flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. To ngin ïa don tang da ka jingainguh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne pat ngi wan ban paw ha khmat ka khet ka jingisynei jong me sa shisien kumne ko Trai ba ïeit. Bad kumne ngi sngewkmen ba ngi ainguh ïa me na bynta ki jingkyrkhu kiba bun syrtap ïa kaba me la kyrkhu ha ka jingim jong ngi shimet shimet. Lem ki ïing ki sem ka jong ngi ryngkat bad ka balang ka jong me. Bad kumne ngi don kum paidlang ka jong me ngin ai ngi jingai sha ka kam ka jong me. To kyrkhu pynkyntang ïa ki khnang ba ka balang ka lah ban pyntreikam pat ïa ki ha ki kam jong ka balang bad khamtam ban pynïar ïa ka hima ka gospel ka jong me. To kyrkhu ïa kine ki bynta baroh bad kiba dang sah ruh jong kane ka por hi. Namar ngi pan kyrteng ka jong u Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. To ha kane ka por ngin ïa ïohsngew noh ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka sngi kaba mynta ngi sngewkmen eh ba i missionary jong ngi, i Bah Joshua Lin Lyngdoh, i don ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Te khyndiat na bynta i Bah Joshua Lin Lyngdoh, na bynta jong ka balang hi ngi ïa ithuh bha ïa i bad ngi sngew ïeit bha ruh ïa i naba i long hi u missionary jong ka balang ka jong ngi, iba trei ha katei ka ri kaba kyrteng ka Azerbaijan. Te i Bah Joshua i don bad i lok jong i, i Kong Bahun, ryngkat bad ki khun ki jong ki baroh arngut hangtei hapoh Azerbaijan. Bad ngi sngewkmen ba U Blei u la ïalam ïa i naduh ba i la poi ha katu ka jaka. Bad U Blei u la pyndonkam ïa i lyngba ka jingim ka jong i bad kumjuh ka ïing ka sem ka jong i. Bad kumne ha kane ka por ngi duwai ba U Blei un kyrkhu lyngba kane ka khubor kaba i don ban ai hapdeng jong ngi ha kane ka khyllipmat. Te shuwa ba i Bah Joshua in shim ïa ka bynta ka jong i ba in ai ka khubor, ngan kyrpad noh shuwa ïa ka praise and worship team jong ka balang ka jong ngi ba kin ïalam shuwa ka jingrwai katto katne, jingrwai pynrhem mynsiem. Hei ki lok, ko mi ka lama ba kawei haneng. Ki nongïarap ki la hajan, ngin sa jop kylleng. Ïeng skhem ba nga don ryngkat, ong U Jisu hi. To pynher ka ktien sha bneng, hooid ka lei rei ruh. A ko mi kynhun ba byllien, Soitan u ïalam. Hajan jong ngi ki ïa kyllon, ka jingshlur ka ngam. Ïeng skhem, ïeng skhem ba nga don ryngkat, ong U Jisu hi. To pynher ka ktien sha bneng, hooid da lei lei ruh. Da ki bynti jong u Soitan ngin ïatur shadien. Ïa ïaleh ïa ki riewbymman, dei ngin phet sha ri. Ïeng skhem ba nga don ryngkat, ong U Jisu hi. To pynher ka ktien sha bneng, hooid da lei lei ruh. ba nga don ryngkat, ong U Jisu hi. To pynher ka ktien sha bneng, hooid ha ban da ruh. La ka slem ka rhem ka thumakan sa la ka hok. To ïalam U Jisu jong ngi, to ïakummen lok. Ïeng skhem ba nga don ryngkat, Jisu u ïalam. To pynher ka ktien sha bneng, hooid ha ban da ïap. Ïeng skhem, ïeng skhem ba nga don ryngkat, Jisu u ïalam. To pynher ka ktien sha bneng, hooid ha ban da ïap. Shipai U Khrist ka kam mynta ka dawa, U Trai ïa ngi baroh ban trei u la phah. Ka balang ban tei kyrteng jong u ban phla ha pyrthei ba dum dap jingthala. Shipai U Khrist ka kam mynta ka dawa, U Trai ïa ngi baroh ban trei u la phah. Ka balang ban tei kyrteng jong u ban phla ha pyrthei ba dum dap jingthala. To ngin pyrshang ïa ki kam kiba khraw na ka bynta U Blei. To ngin lynti ïa ki kular kiba khraw na u hi. Shipai U Khrist ka gospel ki leit pynbna sha ki jaitbynriew ba na pop kin phai noh. Jingsuk ban ai ha pyrthei dap jingkylla, dei tang U Jisu jingim kin ïoh. To ngin pyrshang ïa ki kam kiba khraw na ka bynta U Blei. To khmih lynti ïa ki kular kiba khraw na u hi. Namar U Khrist pat ka balang ïeng mynta, katba por ka dang don wat ai ngin bteng. To ngin ïehnoh ka pyrthei bad jingsngewbha, ki jingeh baroh U Trai un weng. To ngin pyrshang ïa ki kam kiba khraw na ka bynta U Blei. To khmih lynti ïa ki kular kiba khraw na u hi. pyrshang ïa ki kam kiba khraw na ka bynta U Blei. To khmih lynti ïa ki kular kiba khraw na u ri. Namta burom Blei. Amen. Nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong nga ïa U Blei uba la ai ha nga ïa kane ka lad, ïa kane ka kabu ba ngan ïoh ban ïeng kumne, ban kren ha khmat jong phi, ban ïasam ruh ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Nga ainguh ïa U Blei namar ka jingdon ryngkat ka jong u, namar ka jingker jingda jingsumar jong u, ba nga long kumne kumba nga long, ma nga bad ka ïing ka sem kumne kumba nga long. Kumjuh ruh nga ainguh, ngin ainguh ïa U Blei uba la ai ha ngi ïa kane ka lad, kane ka kabu ba ngin shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei da kine ki lad bapher bapher. Nga wanrah ruh ïa ka jingkhublei na ka ïing ka sem ka jong nga, kumjuh ruh na ka team ka jong ngi kaba ngi don hangne hapoh Baku. Ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Nga ai khublei ïa phi baroh, naduh ki pastor, ki tymmen basan, ki rangbah balang, ïa phi ki longkmie longkpa, bad ïa phi baroh ki para samla, ki hep ki barit, kiba shah shkor ïa kane ka jingkren jong nga, ïa ka khubor jong u na ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Nga ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu. Nga pynpaw ruh shi bynta ïa ka jingsngewnguh ka jong nga, bad kum ka ïing ka sem, ïa ka jingdon bynta jong phi kum ka balang ha ka jingim ka jong ngi, ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha kaba pynïar ïa ka hima ka jong U Blei hapdeng kine ki jait hangne hapoh, ha kane ka ri Azerbaijan, bad hapdeng jong ki jaitbynriew Talysh. U Blei u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Blei u nang pyndonkam ïa phi, u nang ïa ba ïa ka kyrteng jong U Blei nang ïoh ban pynkhraw, nang ïai pynman khraw na ka por sha ka por, da ka jingïeit ka jong phi, da ka jingïaineh ka jong phi, da ka jingngeit ka jong phi, bad da ka jingkyrshan jong phi ïa ka kam ka jong U Blei met bad mynsiem. To U Blei u nang kyrkhu, u nang theh ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong u ha ka jingim ka jong phi baroh, ha ki ïing ki sem ka jong phi baroh, ha kawei pa kawei ka rympei ïing Khristan. Ka long ka jingduwai ka jong ngi ba U Blei u nang ïai theh shuh shuh ïa ka jingkyrkhu ka jong u na ka khet jingisynei ka jong u ha ki ïing ki sem ka jong phi baroh, naduh kiba la heh la san, ki longkmie ki longkpa, ki samla, kumjuh ruh ki hep kiba nang pule, kiba dang don ha ki skul, ban pule ki kyrdan bapher bapher. U Blei un kyrkhu eh ïa phi baroh. Nangta nga pynpaw ruh ïa ka jingsngewlem na ka liang jong ngi kum ka ïing ka sem, ïa na ka bynta ki para bangeit, ki longïing longsem kiba don hapdeng jong phi, kiba la duh noh ïa kaba ïeit ba thoiñ na ki daw babun, bad khamtam eh na ka daw jong kane ka khlam corona kaba dang ïaid, kaba dang sar naphang ïa ka pyrthei baroh kawei haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewlem ka jong ngi, bad ngi duwai ba U Blei un ai ha phi ïa ka jingpyntngen, U Blei un pyndap ïa ka jingthylli, ïa ka jingsngew kynjah ka jong phi ha ka dohnud ka jong phi, ïa ka jingduh noh jong phi ïa kiba ïeit ba thoiñ. U Blei un ai ïa ka jingpynkhiah ka jong u ha ka mynsiem ka jong phi. Un ai, un pyndap ïa kata ka jingthylli da ka burom ka jong u, bad ka bor jong U Mynsiem Bakhuid un pyntngen ïa phi baroh. Kumjuh ruh ïoh lehse don hapdeng jong phi ha kane ka khyllipmat kaba mynta, phi dang don ha ka jingthiah pang, la ka dei ha ki hospital, lane phi don ha ki ïing ki sem ka jong phi, ha ki kamra ki jong phi, phi la dang hap shong ban pyndep ïa ki jingshah sumar ka jong phi. Ngi duwai ba U Blei un ai ka jingpynkhiah ka jong u, un ktah, un syrput syrpai ïa ka met ka phad ka jong phi, ïa ki thied ki jaw ka jong phi, bad ka snam U Jisu, ïa ki jingpang kin khuid lut phar. Bad U Blei un theh ïa ka jingkyrkhu bad un pynphai pat ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong phi baroh. Te ha kane ka por, shuwa ba ngin poi sha ka ktien ka jong U Blei, shuwa ba ngin shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa phai ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. Trai, ngi wan ban ainguh ïa me ïa kane, na ka bynta kane ka por kaba khyndiat kaba me ai ha ngi. I por ba kyntang, i por ba kordor, ba ngin ïoh ban shah shkor ïa me, ngin ïoh ban mane ïa me, ngin ïoh ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi nguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, namar ka kyrteng ka jong me ka long kaba dei hok ba ngin sei lut ïa ka jingïaroh ka jong ngi. Ngin sei ïa ka jingpynkhraw, ïa ka jingkyntiew nam ka jong ngi ko Trai, ka jingsngewnguh jong ngi ba mih na ba jylliew eh jong ka dohnud ka jong ngi. Ban ai sha me ban ong khublei shi hajar nguh eh ko Pa. Na ka bynta ka jingïeit ka jong me, na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong me, na ka bynta kiei kiei baroh ba me la ai ha ka jingim jong ngi. Khublei shibun eh khamtam ba me ai u Jisu ba ngin ïoh ban ngeit, ba ngin ïoh ban wan, ba da ka snam ka jong u ngi ïoh ban long ki khun ki jong me. Ngi nguh ïa me ko Pa bad ngi mane ïa me khamtam eh namar me long U Blei jong ngi, me long u Syiem jong ka dohnud ka jong ngi, u Syiem jong ka mynsiem ka jong ngi. Me long ma me u Nongthaw bad me long ma me uba la siewspah ïa ngi. Ngi ai sha me ka burom, ka jingpynburom baroh bad ka jingsngewnguh. To pynkyntang, to pynshlur ïa ngi por khyndiat. Katba ngi nang pynkhreh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ngi nang pynkhreh ïa ki dohnud ki jong ngi ban shah shkor ïa ka ktien ka jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, to pyndap ïa ki dohnud ki jong ngi da ka jingdon ryngkat ka jong me. Pyndap ïa ki kamra ki jong ngi haba ngi shah shkor ïa ka ktien ka jong me. Ba ka ktien ka jong me kan ïoh jaka ha ki dohnud ka jong ngi. Bad ka ktien ka jong me kan ïoh ban seisoh ha ki dohnud, ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Kan ïoh ban sei ïa u soh ba 40 shah, ba 60 shah, 60 shah bad ba 100 shah ruh. Ha ka kyrteng u Jisu ngi dem bad ngi pan ïa kine baroh. Amen. Shuwa ba ngan poi sha ka ktien ka jong U Blei, nga don iwei i khubor babha, ba sngewtynnat bad ba dap jingkmen na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Ar snem mynshuwa nga ïathuh, nga la ïathuh hapoh jong ka balang ba shaphang kane ka jaitbynriew Talysh, ba kane ka jaitbynriew Talysh kam pat don ïa ka Baibl ha ka ktien ka jong ki. Hynrei ar snem mynshuwa ki la lah ban pyndep, ban pynkylla ïa ka New Testament sha ka ktien Talysh jong ki. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi dap da ka jingkmen. Nga la ïoh ban ïakynduh ïa ka team ka, ïa ka kynhun kaba pynkylla ïa kane ka New Testament. Bad ki dap da ka jingkmen ban ïohsngew ba ma ngi na ri India ngi wan bad ngi don ka jingïeit bad ngi duwai na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ki. Te ngin ainguh ïa U Blei, ngin ïaroh ïa U Blei na ka bynta kane, na ka bynta ka New Testament kaba ki la ïoh ha ka ktien ka jong ki. Bad mynta ki dang don ha ka, sa ban pynkylla sa ïa ka Old Testament. Bad kumba 30 tylli ki kitab ki la dep ban pynkylla, hynrei ki dang donkam shuh shuh sa na ka bynta ki 30 tylli pat ki kitab ha ka Old Testament ban pynkylla biang. Ki dang donkam sa katto katne snem ban pyndep ïa kane ka jingpynkylla ïa ka ktien jong U Blei baroh kawei ha ka ktien ka jong ki. Ngin ainguh ïa U Blei bad ngin nang ïa duwai ba ha ki snem ki ban sa wan kin ïoh ïa ka Baibl, ïa ka ktien jong U Blei ha ka ktien ka jong ki. Hooid, kane ka jaitbynriew Talysh kam dei ka jaitbynriew kaba rit. Hooid, hangne ha Azerbaijan, na ka jaitbynriew baroh kawei ki don ha Azerbaijan bad sha Iran. Bad kiba shong ba sah ha Azerbaijan ki long kumba 1% ei ei na baroh ka jaitbynriew ba don ha Iran bad Azerbaijan. Te ka jingduwai ka jong ngi ka long ba ka ktien ka jong U Blei kan ïoh ban ïaid lyngba ïa u pud u sam jong ka Azerbaijan bad jong ka Iran. Te nang ïai duwai lem na ka bynta jong ngi, ba ngin nang lah ban shakri kham bha ïa U Blei ha kane ka lynti kaba u la khot ïa ngi. Kumjuh ruh nga don ka jingkyrmen ba na pdeng jong phi phin sa ïoh ban ïohi ïa kane ka jaitbynriew ha kawei ka sngi. Haba U Blei u plie ïa phi, haba U Blei u ai ïa phi ïa ka lad, ïa ka kabu. Te mynta ngin poi noh sha ka ktien ka jong U Blei. Bad ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka por kaba mynta ka long na ka kitab jong u Habakuk. Na ka kitab jong u Habakuk. Hooid, ngan ïaid ïa ka kitab hi baroh kawei namar ka don tang lai lynnong. Te hynrei ngan pynshong nongrim ruh na ki katto katne ki dkhot. Kata ka long na ka lynnong kaba lai, Habakuk, lynnong kaba lai, dkhot 17, 18 bad 19. Habakuk 3:17, 18 bad 19. Ngan pule ki ktien kiba ong kumne. Naba la un ym phuh syntiew u dieng dumbur, lymne un ym shem soh ha ki dieng waiñ. Ka jingminot u dieng olib kan duh, bad ki lyngkha kin ym pynmih jingbam. Ïa ki langbrot yn pynduh noh na ki jingker, bad kin ym don masi ha ki stem. Pynban, ngan shad kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. U Jehobah, U Trai keiñ, u long ka bor jong nga. Te u pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ki skei, bad u pynïaid ïa nga halor ki jaka jrong jong nga. Te ngan buh ïa kine ka khubor ba nga kwah ban ïasam ha khmat jong phi ha kine ki khyndiat ki kyntien kum ka kyntien lamkhmat lane kum ka heading. Bad kata ka long shaniah ïa U Blei. Shaniah ïa U Blei. Te ngan ïaid lyngba ïa kine ki baroh lai tylli ki lynnong lyngkot lyngkot. Ngin ïohi ngin shahshkor aïu U Blei u don ban kren, aïu U Blei u kwah ban hikai ngi, aïu U Blei u kwah ban pynkynmaw ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka dei kajuh kaba ngi pule miet bad sngi da ki phew phew snem, da ki hajar snem ba ka ktien ka jong U Blei ka ïaid, kam ju man rim lano lano ruh. Kata ngi pule man ka sien kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka don beit kaei kaei kaban pynkynmaw ïa ngi, ban hikai thymmai ïa ngi, ban pynkynmaw ïa ngi kaei kaei ba ngi donkam ban kynmaw. Kam pher katno sien katno sien ngi pule kajuh ka dkhot, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka don ïa ka bor, ka ïai thymmai man ka step, ka ïai thymmai man ka sngi. Kata ka dei ka bor jong ka ktien jong U Blei, jong ka Baibl, uba ngi ngeit bad ngi shaniah. Shaniah ïa U Blei. Shaniah ïa U Blei. Te khyndiat ngan shu wanrah ïa ka dur ka dar lyngkot eh ha ka por jong une u prophet Habakuk bad ka jinglong jingman ha kito ki por. La thoh ïa kane ka kitab la kumno kumno, ym shym la lah ban pynthikna ïa ka snem, hynrei la shu buh ha ki spah snem, 600 bad 700 snem, hapdeng kita ki snem, la ngeit ba la thoh ïa kane ka kitab. Nga mut ban ong ha ki spah snem, 640 lane 615 hashwa jong U Khrist. Te u Habakuk u ïa imlang bad u ïa jan bad kiwei pat ki prophet kum u Jeremiah, u Zephaniah, u Ezekiel bad u Daniel. Ki ïa im ha kijuh kijuh ki por. Bad u Habakuk u ïoh ban sakhi ïa ka jingwan hiar thma jong ki nong Assyria ïa ki hima Israel. Bad U Blei u pynpaw u ai ruh ïa kane ka jingïathuhlypa ba kumno U Blei un sa wanrah biang sa ïa ki nong Babilon lane ki Khaldi ba kin wan ban hiar thma biang ïa ka ri Israel bad ïa ka hima Judah ha ki sngi ki ban sa wan. U Habakuk u ïohi ruh ïa ka jinglong runar jong ki nong Assyria bad ka jingpynjot, ka jingdusmon kaba ki leh ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Kumba u Jonah ruh u sakhi haduh ba um kwah ban leit ban rah ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka khubor jong U Blei ba ki briew kin kylla bym bud sha ka nongbah Ninibe. Nangta ha kane ka por ka hima Israel, ki khun Israel, ha Israel bad ha Judah ruh ka don ka jinglong mynsiem ha kane ka por ka hiar sha Trai. Ka don ka jingphaidien na ka jingngeit. Ka don ka jingbym kheiñ kor, ka jingbym kheiñ snep ïa kiei kiei kiba khuid, kiei kiei kiba kyntang jong U Blei. Ka don ka jingarsap ba kynja mynsiem, ka jingpyut ba kynja mynsiem. Bad kine ki jinglong, ki jingphaidien jong ki khun Israel, ka jingbym kheiñ snep ïa U Blei ba la jied ïa ki, ka pynlong ïa U Blei ba un hap ban phah ïa kine ki nongshun jong ki ba kin sympat ïa ki, ba kin hiar thma ïa ki, bad kin wanrah ïa ka jingjot ha ka ri hi baroh kawei. Te mynta ngin ïa peit ha ka lynnong kaba nyngkong, ha ka lynnong kaba nyngkong. U Blei bad u prophet ki ïa kren aïu. Ha kane ka kitab hi baroh kawei, ha kine ki lai lynnong ngi ïohi ïa ka jingïakren, ïa ka jingpynpaw jong U Blei, jong u Habakuk, ïa ka jingsngew jong u ha khmat jong U Blei, ïa ka jingkylli jong u Habakuk ïa U Blei. Bad kumno ba U Blei u phai ktien bad u jubab. Te ai ba kata ruh kan long ba ngin buh ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Haba ngi don ïa kino kino kiei kiei kiba ngim lah ban sngewphang, ngim lah ban shemphang, ngim lah ban sngewthuh, U Blei u sngewbha haba ngi kylli na u, haba ngi wad ïa ka jingpynshai na U Blei, haba ngi wad ngi kwah ba U Blei un ai ngi ka jingsngewthuh, ïa ka jingshemphang shibun kiei kiei ha ka jingim. Ha ka lynnong kaba nyngkong, u Habakuk u kylli jingkylli U Blei bad u ong, Trai, slem katno ngan pyrta bad men sngap, nga pyrta jam ha me Namar ka jingleh jubor, te me mem pynim ïa nga, men ym pynim. Balei ba me pyni ïa kane ka jingbymman bad me shu khmih ïa ka jingkiad? Namar ka jinglute, ka jingleh jubor ki don ha khmat jong nga, don ruh ka jingïania, ka jingïaprat ka mih. Namar kata la pyntud ïa ka hukum bad ka jingbishar kam mih paw lano lano. Naba u bymman u ker tawiar ïa u bahok. Namar kata ka jingbishar ka mih paw kaba la pynbakla. Ka don ka jingïaprat, ka jingïamai, ka jingïania. Ka don ka jingleh jubor ha ka ri. Ka don ki briew kiba runar, ki briew kiba sniew, kiba ïaid ha ka lynti bymman. Hynrei kita ki i kumba ki seisoh, ki roi, ki manbha. Bad u Habakuk u ïohi bad u ong ba Trai, me mem ïohi ïa kine ki jingsniew kiba ker sawdong. Mem ïohi, me ïohi ïa kine ki jingbymman ruh. Tangba i kumba me shu peit kai, i kumba me shu peit kai. Balei ba me pyni ïa nga ïa kine ki jingbymman? Ha ka jingsngewthuh, ha ka jingïohi jong une u prophet, ïa ki aiñ la kyrwat, ïa ka hok la pynkynriang, khnang ba ki jingbishar kin ym ïaid kumba u khmih lynti. Ka hok kam lah ban ïaid shakhmat. Ka don ka jingleh bor, ka jingleh jubor ha kiba bun ki bynta. Te hynrei sngap aïu U Blei u ong, aïu U Blei u phai ktien ïa u Habakuk. U Blei u ong ha ka dkhot kaba 5, ha khmih phi ïa pdeng ki jaitbynriew, bad to khmih ruh, bad to sngewphylla shikatdei. Naba nga leh ïa ka jingleh ha ki sngi jong phi, ïa kaba phin ym ngeit la ïathuh ruh ïa kata ha phi. U Blei u ong, ha khmih, peit ka sawdong sawdong, bad to da sngewphylla eh. Ba nga dang leh ïa kiei kiei ha ki sngi jong phi, ba wat la dang ïathuh ruh phin ym lah ban ngeit. Hato kata ka ïa ngi ïohi kata ka dei ne em ïa ka jingim ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta? Ha ka jingim jong nga shimet, nga ju pyrkhat ïa kane ka dkhot. Bad nga ngeit ba U Blei u dang leh ei ei ha ka pyrthei baroh kawei. Bad nga, kumba U Blei u ong to khmih sawdong, nga ruh nga khmih sawdong. Bad nga ïohi kiei kiei kiba phylla ba U Blei u leh, kiei kiei kiba phylla ba U Blei u dang leh ha ki jaitbynriew bapher bapher. Ngi ha ka khmat briew ngi ïohi ka jingduh jingkyrmen, ngi ïohi ka jingleh bor. Hynrei ha U Blei pat u ong nga dang leh ïa kiei kiei. Bad wat la dang la ïathuh lypa ruh ïa kita kiei kiba nga leh ha ka pyrthei phin ym ngeit. Hynrei kaei kaba ngi kum kiba ngeit te ba long, to ngin kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ngin khmih sawdong sawdong. Bad ngin ïohi kata ka jingleh phylla jong U Blei. U Blei u ong ruh ïa une u prophet, ong, ha khmih, nga pyndonkam ïa kine ki, nga dang pynïeng ïa kine ki nong Babilon, nga dang pynïeng ïa kine ki Khaldi, ba wat lada ki long kiba runar, wat lada ki long kiba khong khong, hynrei U Blei u pyndonkam ïa kiba kum kita. Teng teng ngi ïohi ïa ki nongsynshar donbor ka pyrthei kiba leh donbor ïa kiwei pat ki jaitbynriew, kiba leh donbor ïa ki briew la jong, kiba leh donbor ïa ki briew jong U Blei, kiba pynshitom beiñ. Ngi sngew ba balei ba U Blei um shu pyndkut noh ïa ka bor ka jong ki, lane weng noh ïa ki na ka bor. Hynrei em, U Blei u don la ka jong jingthmu, U Blei u don la ka jong ka lynti. Kumba u ong ha Isaïah 55, lynnong kaba 55, ba ki lynti jong nga ki pher na ki lynti ki jong phi, ki jingmut jingpyrkhat jong nga ki pher na ki jingmut jingpyrkhat jong phi. Kumba ka jrong ka bneng na ka khyndew, kumta ruh ki ïapher ka jingpyrkhat jong nga, ki lynti jong nga na ka lynti jong phi. Te U Blei ruh u pyndonkam ïa kine ki nong Babilon na ka bynta ka jingthmu ka jong u. Ngi lah ban ïohi ka jingsniew, ïa ka jinglong jong ki, hynrei U Blei u ïohi, u don da ka jong kawei pat ka jingthmu. Bad kaba sngewtynnat shuh shuh, haba hadien ba U Blei u la kren, u Habakuk u dang pynpaw shuh shuh. Bad u pynpaw, ka don ruh ka jingong jong u. Hato mem long na bymjukut, A Trai, U Blei jong nga, Uba Khuid jong nga? Ngin ym ïap. Ngin ym ïap. A Trai, me la thung khnang ïa ka jingbishar. Bad ma me ko mawsiang, me la pynskhem ïa u ïa ka jingpynshitom. U Blei ha kane ka por u wanrah ïa ka jingbishar ïa ki khun Israel. U hap ban bishar ïa ki ïa kata ka jinglong bymman ka jong ki, ïa ka jingbymkheiñ snep ka jong ki ïa U Blei jong ki uba la khot, uba la kyrkhu ïa ki. Te Te bad ki hap ban ïaid lyngba ïa kata ka jingbishar. Hynrei sha shkor ïa kine ki kyntien ba une u prophet u ong, ngin ym ïap. Ngin ym ïap. Wat la dang ïaid ïa ka jingtynjuh ha ka jingim ka jong ngi, wat la dang ïaid ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ngi, U Blei u ong, oh, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngin ym ïap. Nga kynmaw por ba ngi dang don hapoh college, ngi don shi paralok bad ngi shu ïakren shaphang ki briew kiba leit thoh tim, ki briew kiba leit ïakhalai. Te ha ka jinglong khnang ki paralok ki ïa pynshlur ïa ngi, ïa khot ïa ngin ïa leit thoh tim. Ngin ïa leh kane, ngin ïa leh katai. Hynrei ha ka jinglong paralok jong ngi ha kata ka por hapoh college, ngi kynmaw ïa ki ktien ki jong U Blei bad ngi kren iwei iwei ba ngin ong, katba im U Trai ngan ym ïap. Katba im U Trai ngin ym ïap. Ka bha ba ngin ym ïoh ei ei ban thied. Ka bha ba ngin duh shibun kiei kiei da kaba ngi ïoh ïa ka pisa ba ngi leit thoh tim, da kaba ngi leit khalai, ban ïa kaba ngi pynjakhlia noh ïa ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei. Bad kita ki por, ha ka por ba nga dang don hapoh college ha Shillong, kam shym la dei ki por kiba dap da ka jingtynjuh ïa ka jingim ka jong nga. Te hynrei kumba ka ktien ka jong U Blei, katba im U Trai ngan ym ïap. Nga ruh, U Blei ruh u la ai ïa nga ïa kata ka jingngeit ba ka la da, katba im U Trai nga ruh ngan ym ïap. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u pyndon burom ïa la ka jong ka kyrteng ha ka jingim ka jong nga. Te kaei kaba nga ïoh ka jinghikai nangta ka long ba wat ïa ka jingngeit, U Blei u pyndon burom ïa ka jingngeit jong ki khynnah samla. U Blei u pyndon burom ïa ka jingngeit jong ki khynnah. Kam pher la ngi dei kiba dang rit, ngi dei kiba la samla, ngi dei kiba la rangbah, lane ngi dei kiba la tymmen. U Blei u pyndon burom ïa la ka jong ka kyrteng ha itai i jingngeit ba u la buh ha ka dohnud ka jong ngi. Ka donkam ïa ngi tang ba ngin ngeit. Katba im U Trai ngin ym ïap. Ha ka lynnong kaba ar, lyngkot lyngkot. Hadien ba u Habakuk, une u prophet, u la kylli jingkylli ïa U Blei, u la pynpaw kito ki jingud jingnam jong u ïa U Blei. U leh kumno? U pynkhreh. U pynkhreh ban ïohsngew aïu U Blei un jubab shuh shuh ïa u. Aïu U Blei un kren ban ïathuh ïa une u prophet. Bad u ong kumno? U Habakuk u ong kumno? Ngan ïeng ha la ka jingap phira, ngan shong halor ka kut, bad ngan ap khmih ban ïohi un kren aïu ïa nga, bad ïa ei ngan phai ktien shaphang kata ka jingud jong nga. Ngi kynmaw U Blei ruh u ong ïa u Job ha ka lynnong kaba 38 ba to ïeng, hadien ba u Job u la kylli jingkylli ïa U Blei shibun kiei kiei ba um lah shuh ban sngewthuh ha kata ka por, ka jingeh, ka jingjynjar ba u ïaid, ka jingtynjuh, ka jingduh ka jong u ha ka jingim. Bad u kylli jingkylli ïa U Blei, balei kane, balei katai. U Blei u ong kumno ha kaba khadduh? To panpoh te ïa la ka syngkai kum u rangbah. To panpoh ïa la ka syngkai kum u rangbah, bad ngan jubab. Ngan jubab. Ngi ruh ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi don kiei kiei kiba jingbym lah shuh jong ngi ban sngewthuh ha ka jingim ka jong ngi, ngim tip shano ngin ïaid, kaei kaba ngi dei ban leh. Ngim dei ban leh tut ban kylli na U Blei, ban wad ïa ka jingshai na U Blei, ban wad ïa ka mon ka jong U Blei. Bad kumjuh kumba long une u prophet, haba ngi kylli jingkylli ïa U Blei, haba ngi kwah ba U Blei un kren ïa ngi, ngi dei ban long ruh kiba la pynkhreh, ngi dei ban long kiba pynkhreh ba ngin shah shkor aïu U Blei un kren ïa ngi. Teng teng U Blei u kren ïa ngi kiei kiei kiba ngim da sngewbha. Teng teng U Blei u kren ïa ngi ïa kiei kiei kiba ym katkum ka jingkwah ka jong ngi. Hynrei u kren ïa kiei kiei haba u donkam, haba u kwah ban pynpaw ïa ka burom ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Shi kyntien kaba ngi ïohsngew na ka ktien na U Blei, shi kyntien ka sur kaba wan na U Blei, ka lah ban ktah ïa ka dohnud ka jong ngi, ka pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Bad ka khynñiat ïa ka jingngeit jong ngi shaba jylliew, shaba jngai. Bad ngi lah ban ïaid shaphrang ha ka jingngeit ka jong ngi. Kano ka long kaba sngewtynnat. Nga tip ha ki por ba U Blei u kren ha ka dohnud ka jong nga, bad haba U Blei um kren, bad haba U Blei u kren ha ka dohnud ka jong ngi, ka don ka jingkmen, ka don ka jingtap, ka jingshlei jong ka dohnud sngewthuh ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Bad ki khmat ki jong phi kin dap da ki ummat da ka jingsngewkmen, bad ki shyrmiang shyntur jong phi kin khynñiuh da ka jingsngewnguh bad da ka jingïaroh ïa U Blei. Ai ba ka dohnud ka jong ngi ruh kan long kumta. Haba ngi wad ïa ka jingshai na U Blei, ai ba ngin pynkhreh ruh. Kum une u prophet, u ong ngan ïeng, ngan ap khmih, ai U Blei un ong. Ngi ruh ngi dei ban long kumta, bad ngi dei ban long kiba kloi bad kiba mon ban leh ïa kaei kaba U Blei u kren. Lada bad haba ngi kwah ba U Blei un kren ïa ngi. Bad U Blei u ong kumno? Te U Trai u la ïathuh ha nga bad u la ong, to thoh ïa kane ka jingithuhpaw bad to pynshai bha ïa ka halor ki maw lyngkniap, ba uta uba phet u lah ban pule ïa ka. Naba kane ka jingithuhpaw ka long pynban ïa ka por ba la buh, bad ka pynkloi sha kaba kut, bad kan ym lamler, kan la ka pynslem ruh, to ap ïa ka, naba ka por kan poi shisha, kan ym pynthut, kan ym pynthut. U Blei u ong, to thoh bha. Hadien ka jingkylli jong u Habakuk, U Blei u ai ha u ïa ka jubab, u ai ha u ïa kane ka jingithuhpaw. Bad ong, to thoh shai bha, to thoh shai bha. Bad thoh ha kita ki lyngkniap maw. Ba kata ka jingshai jong kita ka jingthoh ka dei ban long kaba shai haduh katta katta, ba wat u briew uba ha ka por ba u dang mareh ruh u lah ban pule da kaba suk. Bad ong kumno, lehse phi lah ban pyrkhat ba kane ka jingïathuh lypa, kine ki ktien ki jong U Blei kim urlong katno katno, kim jia. Hynrei ong kumno U Blei, ong ïai ap. La i kumba ka slem, kan jia ha ka por kaba la buh. Kane ka hoi U Blei u kren shaphang ka jingwan hiar thma jong ki nong Babilon ïa ka hima Israel bad ka hima Judah. Hynrei ha kajuh ka por ruh ka thew ruh ïa ki kular ki jong U Blei ba u la ai ha ka jingim ka jong ngi. Kin pat skhem ïa ki ha ka jingim ka jong ngi. La i kumba haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kine ki kular ki jong U Blei, i kumba kam don ka jingpyndep ïa ki. Hynrei U Blei u ong ap, ïai ap, ïai ap. Ki kular jong U Blei ki don ha ka por. Bad da ka por ka poi, U Blei u pyndap, u pyndep ïa ki kular jong u. Nangta U Blei u ong kumno ruh, ka mynsiem jong uba lehmeng ka long, kam long kaba beit. Ka mynsiem jong uba lehmeng kam long kaba beit. Haba ngim don ka jingïadei ba jan bad U Blei, ka mynsiem jong ngi kan meng. Ka mynsiem jong ngi kan khaw eh, kan khaw eh. Ka mynsiem jong ngi kan leh sarong ha kiei kiei ki bym dei. Te hynrei ka wan ka jing, U Blei pat u ong kumno ïa uba hok. Hynrei uba hok u im da ka jingngeit. Uba hok u im da ka jingngeit. Ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 4. Hynrei uba hok u im da ka jingngeit. Ïa kine ki juh kyntien, ki kyntien, ïa kine ki juh, ïa kine ki juh ka sentence, U Blei, ha ka ktien jong U Blei ngi lap la thoh saw sien. Ha ka kitab jong Habakuk, ha ki Galatia lynnong 3 dkhot 11, ha ki Nong Rom, ka shithi sha ki Nong Rom, ka lynnong ba nyngkong dkhot kaba 17, bad sha ki Hebru ka lynnong 10, ka dkhot kaba 38. Ka mut aïu haba U Blei u ong, haba U Blei u ong ïa kajuh, kajuh, kajuh palat ïa ka arsien. Ka dei kaei kaei kaba donkam ba ngi dei ban buh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Uba hok u im da ka jingngeit. Da ka jingngeit uba hok u ïoh ban im. U Blei, para bangeit ba ïeit baroh, U Blei u ñiew ïa nga bad u ñiew ïa phi ba ngi long kiba hok. Phi lah ban mutdur ïa kata? Phi lah ban mutdur ïa kata? U Blei u ñiew ïa phi bad ïa nga ba ngi long kiba hok. Da kumno? U ñiew ïa ngi ba ngi long kiba hok da ka snam jong U Jisu. Da ka jingngeit, da ka jingaiei. Ym da ka jinglah jong ngi, ym da ka jingstad ka jong ngi, ym da ka jingkhlaiñ ka jong ngi, ym da ka jinglah ban im hok jong ngi, ym da ka jinglah ban leh jong ngi ki kam babha. Hynrei da ka snam U Jisu. Te kum ki briew kiba U Blei u la kheiñ ba ngi dei kiba hok. Haba U Blei u kheiñ ïa ngi ba ngi dei ki riewkhuid, katkum ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi pule ka ktien jong U Blei, U Blei u kheiñ ïa ngi ba ngi dei kiba khuid. Kumno ngi dei ban im? Hooid, ngi tip ba ngim long shisha kita ki briew kiba khuid. Ngi ïaid tang ha surok, ngi leit shirum shiliang, ngi la ïa mai, ngi la ïa tim, ngi la ïa tla, ngi bitar ki briew. Kata kam dei ka jingim jong ki briew kiba khuid. Hynrei U Blei pat u kheiñ ïa ngi ba ngi long kiba khuid. Long kum ki nonghikai, haba nga hikai mynshuwa ha kawei ka skul, haba ki don ki khynnah ki bym dap, ki bym kot ïa utu u mark ba la buh, ngi shu ai susaneh ïa ki ba kin pass. Kumta ruh ngi ngim long kiba khuid, ngim long kiba hok. Hynrei U Blei da ka snam jong U Jisu u kheiñ ïa ngi ba ngin long kumta. Te kum ki briew ki jong U Blei kiba U Blei u la kheiñ kumta, ka jingim kaba kumno ngi dei ban ïaid nangne shakhmat. Nangta ha kane ka lynnong U Blei u ai ruh ïa ka jingmaham ïa kito kiba ïaid ha ka lynti bymman. Sngap U Blei u ong kumno. La kordit ïa kita kiba pynkhraw ïa lade, ngan shu ong lyngkot lyngkot. Ïa kita ki nonglute, ïa kita kiba leh jubor, ïa kita kiba pynjaw snam. Kordit ïa uta uba tei ïa ka ïing ka sem da ka pop. U Blei u ong kumno. Wat ki maw kynroh, wat ki bim kin hla kin pyrta bad kin lynjar. Nga ngeit ba na baroh na pdeng jong ki ngin im da ka hok, ngin ïaid ngin kamai da ka hok. Ym ba ngin tei ïa ka ïing ka sem jong ngi da ka pop. Nangta U Blei u ong shuh shuh, kordit ïa kita kiba riam ïa la ki para bajan da kaba sniew. Kordit ïa kita ki briew kiba riam ïa ki para bajan da kaba sniew. Ka jingjah burom kan tap kylla ïa ki. Kordit ïa kita ki nongmane blei thaw. Kordit ïa kita ki nongblei, ki don ïoh jingmyntoi ïa u haba phi mane blei thaw, ong U Blei. Ki blei thaw ki don ki kti, hynrei kim lah ban khih. Ki don ki khmat, hynrei kim lah ban peit. Ki don ki khmut, hynrei kim lah ban ïew. Ki don ki kjat, hynrei kim lah ban khih. Ha ka ktien ka jong U Blei, lada phi pule na ka Salm 115, lada ka Salm 135, Jeremiah lynnong 10, bad ha bun ki bynta, phin lap ba U Blei u ong kumno. Kita kiba shaniah ïa ki blei thaw, kita kiba mane ïa ki blei thaw, kin kylla long ki blei thaw. Bad ka jingjah burom kan lap halor jong ki. Hooid, ha ri India ngi ïohi ki blei thaw kiba kumno ngi lah ban ïohi da ki khmat. Hynrei nalor kito ki blei thaw kiba ngi ïohi da ki khmat, ki don sa kiwei pat ki blei thaw ba ngim lah ban ïohi da ki khmat. Hynrei kiba lah, kiba long ruh kiba shim ïa ka jaka jong U Blei bad ki kylla long ki blei thaw ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingsarong, ka jingkwah bor, ka bamsap bampong, ka tuh ka thim, ka jingpynïap briew, ka jingïaid awria, ka jingdih buaid, ka jingbuaid kiad, ka jingbuaid drok, ka jingbuaid kynja. Bad kita kum kita kiei kiei, nalor shibun kiwei pat. Haba ki shim noh ïa ka jaka jong U Blei na ka jingim, na ka dohnud ka jong phi, na ka dohnud ka jong nga, kita ki dei ki blei thaw. Bad ka ktien U Blei ka la kren shai ba lada ngi ai ïa lade, ngi buh ïa ka jingngeit jong ngi ha kita, ka jinglehrain kan lap ïa ngi. Te ai ba ngin to ngin ïit bniah ïa lade, ngin ïit ki dohnud ka jong ngi. Ki don ne em kum kita ki blei thaw kiba ngim lah ban ïohi da ki khmat, hynrei ba ngi tip ba ki synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Lada don kum kata, to ngin bret noh, ngin pyndem ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. Nangta U Blei u ong ruh ba ïa ka khyndew baroh, ïa ka khyndew baroh yn pyndap da ka burom jong U Trai. Kan poi ka por ngi ïohi sawdong sawkun, haba ngi peit ïa ki lum ki wah, ngi peit ki syndiew, ki syndiew skut, ngi peit ïa ki ding ki siej, ngi ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Ngi ïohi ïa ka burom jong U Blei. Bad U Blei u dang don ha ka temple bakhuid ka jong u. U Blei u dang don ha ka khet ka jong u. U dang synshar ïa u jaitbynriew baroh kawei. U synshar ïa ka pyrthei, u tip ïa ka rung ka mih jong ki khun, jong u khun bynriew. La ngi i kumba U Blei u la ym don, U Blei u la poi sha jngai. Hynrei U Blei u don bad u ïohi ïa ka jinglong jingman baroh. Bad ha ka lynnong kaba lai pat, ngi poi ïa ka jingduwai jong u prophet bad ka jingkut jingmut jong u prophet. U Soren Kierkegaard u ong kumne: Prayer is not to influence God, but rather it changes the nature of the one who prays. Prayer is not to influence God, but it changes the nature of the one who prays. U Habakuk u ong, nga la ïohsngew ïa ka nam jong me, nga la ïohsngew ïa ka nam jong U Blei. Kaei ka nam ka jong U Blei? Ka nam ka jong U Blei ba ngi ïohsngew naduh ki prophet kiba mynshuwa ba ngi pule ka ktien jong U Blei. Ka nam jong U Blei ka long U Blei u long babha, U Blei u long basbun, U Blei uba long batut ban bishar, ban bitar, uba kynrei ka jingisynei. Bad U Blei uba ïaineh, U Blei uba dap da ka jingïeit ka jingisynei ïa ngi u khun bynriew, uba kwah ban pynim, uba kwah ba ngin im. Hynrei ha kajuh ka por ngi dei ban kynmaw ruh ba U Blei u long kum u sing, uba kyrhuh, bad uba lah ban patar, uba lah ban pynjot ïa ka jingim jongno jongno jong kita kiba ïaid ha ka lynti jong ka jingbymman. Nangta ka don ka jingduwai jong u Habakuk ba U Blei un pynim ïa la ka kam ha kum kine ki snem. Ngi ïaid ha kum kane ka por kaba dang eh bha, kaba dap da ka jingtip, ngim tip ïa kaei kaban jia ha kine ki snem ban sa wan. Hynrei u Habakuk u hikai ngi ba ngin duwai ba U Blei un pynim ïa la ka kam. bad ba ka burom ka jong U Blei kan ïai tyngshaiñ ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei baroh. Da ka burom jong U Blei kan pyndap ïa ka jingim ka jong ngi. Bad haba U Blei u ai ïa kane ka jingithuhpaw ïa u Habakuk, u Habakuk u la ong, nga la khynñiuh, nga la khynñiuh, ka kpoh jong nga ka suh ban pyrkhat ïa kita kiei kiei kiba U Blei u pynpaw kaban sa jia ha ki khun Israel. Hato haba ngi duwai, hato haba U Blei u kren ïa ngi, ngi la don em kane ka jingsuk khynñiuh ha ka jingim ka jong ngi? Ngi don em kane ka jingsuk khynñiuh ban pyrkhat? Hynrei kane kaba wan na U Blei. Haba nga pyrkhat, ha por ba nang, shuwa ba ngin wan sha kane ka jaka, ka don kane ka jingsuk kpoh, ka jingsuk khynñiuh. Kumno ngin im, kumno ngin lah ban leit sha kane ka ri, sha kane ka jaka. Khamtam ngi wan na ki jaka bym pat dei, kiba bit kiba biang, kumba ki long kiwei pat ki jaitbynriew, ka don ka jingsuk kpoh, ka don ka jingsuk khynñiuh. Hynrei dei tang da ka jingngeit bad ka jingkohnguh ïa U Blei, kata ka dei kaba kham donkam tam. Bad ha kaba khadduh ka don ka jingkyrmen ha kine ki dkhot kaba ha jong Habakuk lynnong kaba 3 dkhot 17 haduh 19. Ka don ka jingkyrmen bad ka don ka jingkut jingbud ban shaniah ïa U Blei. Shaniah ïa U Blei. Ko ki para bangeit ba ïeit baroh, to ngin wan hajan jong U Blei, ngin tur hajan jong U Blei hapdeng kane ka por, kine ki snem kiba nang wan, ngim pat khmih lynti ba ka shongsuk shongsaiñ bad ka jingshngaiñ kan wan ha ka pyrthei. Ngi dang ïohi ïa kane ka khlam kaba dang ïaid, kaba dang ïaid bteng. Ngim pat don kaei kaei ka jingsngewskhem ha ei ha ei ruh. Hynrei tang kawei kaban bat skhem ïa ngi, bad kata ka long ka jingngeit ka jong ngi ïa U Blei, ka jingngeit, ka jingshaniah jong ngi ïa U Blei. To ngin shaniah ïa U Blei wat la dang ngim lah ban sngewthuh, wat la dang ïaid lyngba ïa ki jingeh ki jingjynjar, to ngin shaniah ïa U Blei. U Blei u tip, u ïohi ïa ka jingïaid lynti jong ngi, u tip ïa ka jingud, ka jingnam ka jong ngi. Ma ba ngi ud ngi ïam ha khmat jong u. To ngin ym wan ha khmat jong U Blei, ngin ym ud ha khmat jong U Blei, ngin ym ïam ha khmat jong U Blei tang ha ka por ba ngi jynjar ha kum kane ka por. Hynrei ai ba ynda ka kut kane ka por ruh ngin wan ha khmat jong U Blei, ngin ïeit ïa U Blei, ngin kohnguh ïa U Blei, ngin shaniah ïa U Blei, ngin ïaroh ïa U Blei. Ha kum kane ka por ruh to ngin sei ïa ka jingïaroh ka jong ngi ïa U Blei. Tang ban ïaroh, tang ban mane ïa U Blei. Ka don ka bor haba phi ïaroh, ka don ka bor haba phi mane ïa U Blei, haba phi ai ka jingïaroh ïa U Blei, wat hapdeng ka jingtynjuh, wat hapdeng ka jingdoh mynsiem, wat hapdeng ka jingeh ka jingjynjar. Ka don ka bor, bad to ngin ym duh noh ïa kata ka bor. Phi kiba long ki hynmen ki para ki jong nga ha U Trai, to ngin ïa shaniah. Phi ki samla pule kiba dang don ha ki college, ha ki university bapher bapher, haba phi pyndep ïa ki jingpule ki jong ki, wat ym duh jingkyrmen ban ong hato ngan ïoh kam ne em ha ki sngi kiban sa wan. Te dep ka jingpule jong nga ngan ïoh kam ne em. Kata ka dei ka bynta jong U Blei ban kyrkhu ïa phi. Phi donkam ban leh ïa kaba dei. Phi ki samla kiba dang wad kam wad jam, katno snem phi la wad kam wad jam hynrei ym ïoh kam, duh jingkyrmen. Hynrei nga ong ïa phi, wat duh jingkyrmen. U Blei u don ka jingthmu babha na ka bynta ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi da ka jingkyrkhu kaba u thmu ban kyrkhu ïa phi. Phi ki khynnah skul kiba dang don ha ki skul bapher bapher, pyndep hok, minot thok ïa ka jingpule ka jong phi, khnang ba phin ïoh ban kiew sha ki kyrdan kiba shajrong. Ba U Blei un kyrkhu ïa phi, un ai ka jingkoit jingkhiah, ka jingsneng jingstad. Phi ki longkmie longkpa ruh, kiba kum kane ka por phi duh jingkyrmen, phi la phah skul ïa ki khun, phi la phah ïa ki jingpule kiba la lut da ki bun bha. Hynrei phi pyrkhat, ynda ki dep jingpule kumno kin ïoh kam, hei kin ïoh kam. Kata kam dei ka bynta jong phi ban khuslai, ka bynta jong phi ka dei ban duwai, ban kyrkhu ïa ki khun. Ki kyntien jingkyrkhu ba mih na ki shyntur jong phi ki long ka spah ba kordor bad ki jingkyrkhu ba ki khun kin ïoh. U Blei u ong kumno? U Blei u ong kumno? U Jisu u ong, to wat hynrei to pynwad shuwa ïa ka hima jong U Blei bad ïa ka hok jong u. Te kine kiei kiei baroh un sa ai lang tam ma phi. Ha ka jingim jong ngi bun bha, bun sien bun sien ngi wad shuwa ïa kita kiei kiei bad ngi sa wad ïa ka mon jong U Blei hadien. Phi ïohi ïa ka jingleh khongpong ka jong ngi. Hynrei U Jisu u kwah ba ngin wad shuwa ïa ka mon jong U Blei. Ïa kita kiei ki jingdonkam jong ngi baroh U Jisu, U Kpa jong phi uba ha bneng u la tip ba phi donkam. Isaïah 55 lynnong 11. Shi kyntien ka kyntien kaba mih na ka shyntur jong U Blei kan ym mih thylli khlem da pyndep ïa kiei kiba u la phah, khlem da wanrah ïa ka burom. Jeremiah 29:11, U Blei u ong, naba nga don ki jingthmu babha na ka bynta jong phi, ki jingthmu ym ban pynsniew hynrei ban pynbha jingthmu, ban ai jingsuk jingkyrmen. Rom 11:33 haduh 36, naba haba khraw kaba kynrei ka jingisynei, ka jingshemphang jong U Blei. Uei uba la ai jingbud ïa U Blei ban leh ïa kano kano ka kam. Uei ba la ai kylliang ïa U Blei, ba U Blei u donkam ban shim kylliang nano nano. Hynrei kiei kiei baroh ki long na u, bad na u, bad namar ka burom jong u hi marwei. To ngin shaniah ïa U Blei. U Blei u pynïaid ïa ngi lyngba ki jingïaid lyngba jong ki jingim bapher bapher. Hynrei u don ryngkat bad ngi. Phi ïohi ha kane ka bynta kaba khadduh, U Blei, u Habakuk u wanrah ïa ka dur jong ki skei. Ki skei ki don ki kjat kiba rit bha. Kum ki blang ki don ïa ki kjat kiba rit. Hynrei ki kiew ïa ki riat ki ram. Ki kiew ïa ki jaka kiba ishyrkhei, ba ishyrkhei. Bad kim ju ur, kim ju ur. Balei? Namar ba U Blei u la ai ha ki kata ka bor ba kin ïaid ïa ki riat ki ram. Ba ym ba ki shaniah ha kita ki kjat kiba rit ki jong ki, hynrei ha kata ka bor kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong ki. Naba la un ym phuh syntiew u dieng dumbur, lymde un ym shem soh ha ki dieng waiñ. Ka jingminot u dieng olib kan duh, bad ki lyngkha kin ym pynmih jingbam ïa ki langbrot. Yn pynduh noh na ka jingker, bad kin ym don masi ha ki seng. Pynban ngan shaniah, pynban ngan shad kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. U Jehobah U Trai keiñ u long ka bor jong nga, te u pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ka skei, bad un pynïaid ïa nga halor ki jaka jrong jong nga. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngi ai khublei ïa i Bah Joshua Lyngdoh na ka bynta ka khubor ba kordor eh kaba ma i la pynsngew kum u shakri u jong U Blei. Bad kane ka long ka jingduwai ka jong ngi ba U Blei un nang ïai pyndonkam ïa i Joshua, ïa i, ka ïing ka sem ka jong i. Wat la i don kumne jngai na ka ïing ka sem, na ka ri bad ka jaitbynriew ka jong i. Hynrei U Blei u don ryngkat bad i man ka por. To U Blei un kyrkhu ïa i, un nang pyndonkam ruh ïa i ha kato ka jaka kaba i don ban trei, ban ïalap ïa ka gospel. Te kumne haba wai ruh nga ai khublei ïa kiwei pat ki nongshim bynta. Naduh i nong police dang bat duwai, i nong ai special number, ïa phi ki dkhot jong ka praise worship team jong ka balang ka jong ngi. Bad ïa phi kiwei paralok samla kiba don bynta ban shna, ban ring, ban edit, ban pynmih ïa kane ka online worship service. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh lang, un nang ai bor ïa phi, ka bor met bor mynsiem, phin nang lah ban shakri U Blei ha ki por baroh. Te ngin ïa poi sha kaba wai noh jong kane ka jingshakri jong ngi ïa U Blei, ngin ïa rwai ka jingrwai kaba khatduh jong kane ka por. Ka jingrwai ba 547. 547 kaba ong: Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai uba la map ïa nga, ban burom ïa ka ktien ba u ai bad ïa ka diengphna. Ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop, bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop, te mynta ngan kmen junom shuh. Jingrwai 547. Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai uba la map ïa nga, ban burom ïa ka ktien ba u ai bad ïa ka diengphna. Ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop, bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop, te mynta ngan kmen junom shuh. Jisu U Trai, nga ithuh bha, ha u nga shaniah ruh. Un ym pynlehraiñ kum ïa nga, Bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jon. Te mynta ngan kmen junom shuh. Kumba ka khet ka ktien ka skhem ïa kaba u la smai. Te nga la ngeit ba ngan ym rem ha ka sngi jong U Trai. Ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop, bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jon. Te mynta ngan kmen junom shuh. U Trai un la ïa nga, un ong ha khmat jong u Kpa. Ba ha ka Salem ngan ïohsngew ha ïing la khreh ïa nga. Ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop, bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jon. Te mynta ngan kmen junom shuh. To ngin ïa pynwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne pat kaba wai noh jong kane ka por, to isynei ba me men kyrkhu, men pyndei da ka bor Mynsiem Bakhuid jong me ïa ki bynta baroh ba ngi la pyndep. Bad thaw thymmai ngi iwei pa iwei. Bad ai bor ngi la ban shakri me nangne bad shakhmat. Bad kumne pyllait ïa ngi baroh da ka jingkyrkhu Blei ka jong me. Namar ngi pan kyrteng ka jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Bad to ai jingaiei kaba dap biang, dap kyrhai ka jong u Jisu Khrist. Lem ka jingba jong U Blei U Kpa ryngkat bad ka jingsyllok jingpyntngen jingpynhun ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kine kin bud bad ngi iwei pa iwei. Lem ka balang ka jong me bad kita kiba mane ïa me, ba shakri, kiba ïalap ïa ka gospel ka jong me kylleng satlak pyrthei. Naduh mynta sha bymjukut ruh hi. Amen.